San snem mynshuwa ka award ka ïaid 13 snem. Mynta la poi 16 snem. Mynta ba nga long MDC, nga long kum u kñi jong phi, u kñi jong ki khynnah skul, u kñi jong ki kmie ki kpa, ym dei u kpa. U kpa da tip, u kpa u dei u MLA jong nga jong phi. Ba tip ïa ka khia ka shon, ka pang ka shitom, ka thngan ka jingeh, hynrei u MDC u dei u peit kyrpang kumno ba shong suk ka shnong ka thaw, ka eit ka hima ka dong ka thaiñ baroh kawei. Ko phi khynnah skul phong uniform, phi la thait ne pat thait? Nga sngap. La thait ne em? La thait. Nga ruh ngan ym kren shong shuh. Namar ba baroh baroh la kren shuh ka phang. Kum ka dak jong ka jingsneng bad ka jingkyntu ïa kine ki khynnah samla kynthei bad shynrang haba ki ïoh ka award. Nai kut tang matric, 12, BA, BSc, Science, Commerce bad kumta ter ter. Ka award jong phi ba phi ïoh mynta kan dei ka sien ba nyngkong bad jinglam lynti ïa phi nangne shakhmat. Ki kmie ki kpa ba nga peit ki don hangne arngut laingut kiba ïeit shisha ïa ki khun. U Snu ruh u sa thikna tang la kmen ïa u ri khun kloi wa sni. Nga ruh u Snu Sarong kum u MDC jong phi ban don bynta lang bad khun samla jong ngi. Lada nga tip ïa u Snu ki nongsohïong ki ïoh kam ba heh ba heh hapoh sorkar jylla, nga ruh ka ban lang. Buh ka thong shakhmat. Lada kiwei ki lah ban leh, balei nga ym lah ban leh? Dei ban don ka aim in life. Nga ruh mynshuwa shu kynnoh ïa phi, por leit skul ngi tuition ngim ïoh. Por leit class 11, nga dei u khynnah leit class mynstep, nga dei daju ha Ïewduh basni. Nga shah sngew pangnud la jong haba nga pyrkhat ïa kitei ki snem ki la leit noh namar ngam ïoh pule ha por ba biang. Namar jingban jong jingduk. Tang ba ym dei ïa result ngi pass, i mei ngi jong syep ruh i sngewrkhie noh. I mei jingduk ruh i sngewrkhie noh. Ka jingduk ka phet khlad. Lada ka jingstad ka don ha khmat jong ngi. Trei shitom nangne shakhmat. Ai khublei shisien pat ïa Sohiong, ka KSU Sohiong Circle, kaba la lynti ïa phi khun samla, dap shynrang dap kynthei, na bynta kane ka kam. Khublei shibun.